ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbentaban Shakriya P, hapo ka Jingithuh jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jaka elekai bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ke jing Pyrthei kam hok ya ke projek ban Pynlang ke bala kelalong menta ke wai neki Jaka Jngohkai Pyrthei naga skim MGNREGA lingba ke khat arsnong Laitlyngkot CNRD block kala Pynlang ya ke nong thamai lom thang ding Village Employment Council elaka Laitlyngkot ban yo ya ke Jingithuh kum ke bawan ningkong ha ke jela naga benta ke jing Pyrthei ya ki Jaka Pynlang Uba ti dekhar rang ba snong uba dairu chairman ka nong thamai lom thang ding VEC ulayatho baka joint secretary jong ka Ministry of Rural Development kalawan sakhi daladi hakne ka Jaka but house nam arajar khat khandai nagalyang ka jilla kala jit yakni ka project kum ka bawan banengkong nakiba Pyrthei yaki project Pynlang ulaong bakalawan ka kinho na Delhi ban ai ka kenja khusnam Henry hadu menta ke VEC kampat yo pediang yaka. Haus nam arjar khat ar ke VEC kala thau yaka tangkum ke Jaka Pynlang bat pendap yaka haus nam arjar khat saw hakamang tingka ke balai phuai lak tam. Kani ke Jaka Jngohkai Pyrthei latip yaka kum ke umpo liu eksar viewpoint. Hakani ke Jaka ke don sakikshay ke wei ke kshay eksar ke badon 20 meter nalor artli kikshay. Ha puttika bat ha putkti bat kidon kilom kiwa sharum udon so uwe umaunar ya ubalada pitit usawa kumunar hangni latay ya ki Jaka yeng Jngohkai ya ka kshay ka jingking bat ka jing sop tunum na silyang ka Jaka Pynlang kabadon ru bonjat ki dokha ha ka khat khanda trik uno pra arajar arpho uba Gavin M Millim u MLA ka Sora constituency Ula IT artli ki leng neki pedal boat sha ka dorbar snong nong thamai lom thang ding elaka Laitlyngkot khnang me ki nong wan Jngohkai ya ka umpo liu eksar viewpoint ha ka Jaka Jngohkai ba Itynnad ringkat ka Jaka Pynlang kin yo ban Jngongkai pengat nakaliang ka jonga nga khem simla kentaj ya kata ka request ka jong i nama nakaliang ka jonga nga kwa benidan lang ringkat hakani ka sngi ka kemen kapapi kum ka snong lesi kan de ka si bo pensa kan mau manakaliang ka jonga kum no mi khman ngamenjur ya ka e bola ong mentan nakaliang jong ba manik khalpam tia advisor jong ka snong ka ba i ki jong pi namang yo i sisa ya kita kishin jong ka jingtrei minot jong kinong ilam snong hakani ka snong ka ba i ka jong pi kum ka snong piriban so sarong ba piyo ya kinong kit kam hasnong bat kumju ya kinong kit kam ha ka VC kibra treisha met ban mensim ban pen ulong ya ki projects ki bo per hapo upod usam jong ka snong ka jong pi piriban so sarong namar kumbang ngakran hene badi rang ba snong banakalyang ka jong iru ngia sakhi ya kata ka benta babon na pedeng ki officers ki bawan na sarkar pedeng lani na kiwe ki jala habaki wan syakane ka thain ka jongi hakbaki pej ya ki project jong ki NREGS lani ki project jong ka sispa sngi ngakwa ban pentip syapi bakane ka project hakane ka snong ka jong pi hakabangi baro ngi dalang kumni hane polbomenta kadai kawai na pedeng ki project one of the most successful projects hakabai day bat ki water conservation projects habai day bat ki bangila yo sanction lingba ka sispa sngi tekani baro hingi sothu ka jinglong successful lani ka jing ulong jongane ka project ni sothu baro ni ai ka buram
ya kinong kitkam juga VC kinong elam snong bat kumju ya pi ki pajba kelum lang ki belai don benta hagaban yashna ya kani ka project ka ba Itynnad kani ka jingdon jo kani ka project hapo kani ka snong ka ba e ka jongpi nyet scam nadu kini ki snam ki bladep pan pendap ya kani project kelawan ra sibon ka jingmentoy khamtam habai dei bat ka kamai kaji hakani kasnong kabai ka jongpi hakite gi snam gi bladep babon na pedeng gi snong hathanyong kendong yo i baki Pynlang daga fit banyo ya kalat bani kamai kaji henry hakini singi por bomenta yo i babon na pedeng gi snong kilawat kilal lenti lesi banwat kumno ban kamai kaji lingba kilenti kibalong legal kani lenti kabadai barkani kajing plan kajing yo ijngai kajong pi kum kinong alam snong bantrai ya kani ka project lingba ke analogies kade kawai kalat ka pi kum snong pinyo e kalat ka benta ba pinyo ya kamai kaji ba piang ho jonu snam bladap nagaliang jong namba snong ringkat bat kiwi kinong kitkam jong VC ringkat bat kiwi kinong alam snong kiawan yang kenduk yang hakaba kilabu kata proposal nak bentak kini kibot alternate banakaliang ka jonga hi ngakham simla kentai namal nga sautu isisha kalong kata ka jingdon kam ka bahakman hakban kentio yakane ka kam Jngohkai hakane ka thain ka ba it ka jongi mal kum kina mai khmat ngi sautu ngi opdiang igo bon ki proposals lani ki jingpen sngo herega bdega bentak ka jongi kom nomi khmat ban penya pher hapeng ka jingdon kam bat ka jingkwa ka jingdon kam ngi don kaman bu hakmat do ngi sautu ya kata ka jingkwa omnon bala ban penhun yo ban takawai la sai kwa sa la ne lai kumpusu ong tin nong wei human wants are unlimited omna ban penhun hendai ka ne ka proposal ka bala bu na ka liang jong ka snong ka jong pi ngasim bakalong sisai kata ka jingdon kam khnang ban kentio ya kata ka kam Jngohkai Pyrthei hakane ka snong ka ba it ka jongpi ngayo i sisa ba kidon ya kata ka jingyo i jingai barangkali ang ka jongaro nga kloy ban terwalam ka ketika mon lada kidon ya kanu ka jingpenso lesi banyo banya raplang nak benta ka jingmentoy joki pai ba lang baroi ya kene kepung la trei lamba ke job card nene ke belas pak si lastang yang ni jing trei house nem arajar khadar bat ngine la men pendep hau ajar khat sau hak jing lut ke ba life hui lak ye hau tu ko por ke jing i jangai jongi kum ka bi si ber ke snong na ka benta ka ne ke Jaka nengkong ke dei tang ban pelang ye ko nengkong re hadin daga jing ya mir jimut lang ki member snong bat ke snong ber ko wei ngila perkhat ban penkelaya ka kum ke Jaka Jngohkai Pyrthei kumta ngila nang bu su proposal ban Itynnad ban le ka beautification hadu mentah ikane ka kam dang ya ngi palaan pendep nanong sedong te ngi kermen daga jingrap jong sarkar nanai chakmar ro ngi nang lam ton bhasu ikane ka Jaka ngi lamut approach ke tourism department ro ban bu susu ki Jaka haga ki jingshna kane Jaka ki project ngila don jik semua ban bu ki kerja homestay mo ki kerja restoran ni kedukan kenang bagi beri bewan ceng ni ke Jaka kini yo ban penaram ya de ben yo di sia ban mamjah kene ke Jaka te kata kalong bodong kam ha re ke e ke ba ngas sengawan ong ba na kaliang jengi sengongu ek sarkar ke bala be bisa la bun bhai kene ke Jaka ke jengi na kaliang ga cis pas ngi ki lawan ki beri na keleng hadu baga ka joint secretary jong kane ka Ministry of Rural Development kalawan sakhi dala de hangne but how snem arjar khat khandai na kaliang ka state ngila syajit ban wan nongkong hapo Meghalaya hage de bat pelang but kilawan sakhi na po Delhi de ka team na po Delhi banai kanja award ten re hadu tangim padio e to award te na kaliang ka website jong ka Ministry of Rural Development de pipet hapo ka website jong ki Pynlang nongkong kadi kani project ka bapau hapo ka ministry ban nga kermen daga jingdon jang ni Jaka
ki brio nak leng ka Jaka ki wan ban Jngohkai chang ne Jaka bat kalong ka jing onong yangi ka revenue bat banyo kam ki khna apo snam ka jungi lan ngi thau perimeter tang ye kane kapung mo perimeter chispa arpo perimeter ye kadon kamot chispa mitar la saupo mitar ye ka wit ye mentah ngi penya de snong ye mar ka jing trei ka de ka village employment council kat bay ka jing penya ni penya de snong apor bangi pentri ka ne ni don arspa khandai phutli ki ying ki ba register job card ten abdeng kata ki bon ma ki kenthe ki bayo ten naka arspa khandai phu ying kamot arspa anru pho arspa nyu pho ki la yo jimantoi naka ne ka jing trei ha gasnam ga banang kong bat ka khwai bat barung ki bru hang ne ngiyo ko ba chilak phra pho ye gasnam ko banang kong ban nak ta ki jing yo mo ni la snai kete ki kete kum kedukan mo nak tu pisah ke bengi yo lum nalor kan ni kapung cha kan ni ke Jaka ka long natural menchwa mo tengi la pan bha su de kan ni ke jiksna ke jangi tengi don ka ksyat eksar ka jingjong cek ta ksyat ka don hadu saupo mitar ni don sa arli gi ksyat sharumpan ki Itynnad ba ha ka putika bada ha putkti kidon arli gi ksyat Itynnad ba te kidon ki lum ki wa sharum de pilek kidon ki Jaka Itynnad ba udon suwi umau narbong de piti de tu umau nei sawa kum sawa unar hang ti harum don te nang ne sakmat ngin sabu gi kenja signboard ki dakisin bagi berkin tip hang no gidon kita ki mau hang no don gini kiksya ni ki